Khublei phi ki nongpeit baroh bad kumjuh ïa ki subscriber. Te mynta khyndiat ngin ïa peit ïa kane kawei ka video kaba la saphriang hapoh ka Ri Khasi ka jong ngi. La ong ba kawei na ki shnong kaba don hapoh ka District West Khasi Hills ka dei tang kane ka shnong kaba dang lah ban ïohi ïa ki dohkha ba ki dang im hapoh ki nala kiba don ha kitei ki shnong kyndong hapoh katei ka District West Khasi Hills. Bad ïa ka kyrteng jong kane ka shnong nga ïalade ngam tip, ba ïoh don hapdeng jong phi kiba tip sa shu comment hapoh jong kane ka video ba kane ka dohkha ka dei hapoh nala shnong jong ka shnong aïu hapoh ka District West Khasi Hills. Ba la ong ba ki dohkha hangne phi lah ban ïohi ki dei ki dohkha kiba bun jait, kiba saw, kiba ïong bad kiba heh ruh ki don. Bad peit hi hangne phi lah ban ïohi ki dohkha kiba itynnad bad kiba ibang shisha kiba dang im ha kitei ki nala shnong, ha kitei ki shnong hapoh ka District West Khasi Hills. Ano wei me. Phala ke. Ano ka khir ano. Roman. Hai. Tang, hai, dak tin de. No stop. Inta kule in. No. Inta ni ro.